Shah pynlem ka Colombia ha ka jingïakhun friendly match pyrshah ïa ka ri France. Bad ha kane ka jingïalehkai ka France ka la pynlem noh da 3 la 1 gol ïa ka Colombia. Bad ruh ka France ka la khur jingjop khlem u Kylian Mbappe. Shuh shuh haba phai pat sha ka jingïalehkai shibit da miet, kawei ka jingïalehkai kaba kham itynnad shibit ka miet kan dei hapdeng ka ri Ghana pyrshah ïa ka Germany. Ka Germany ka don shibun ki rangkynsai bad ki player kiba paw ha kine ki juk kiba mynta. Tangba ym pat lah pat ban ong ba kan lah ne em ban pynlem ïa ka Ghana. Namar ka Ghana ruh ka dei kawei na ki ri kaba paw bha ha ka liang ka football. Bad ka dei kawei ruh ka ri kaba la ju ïoh rung bun sien bad bun tylli ki World Cup. Bad mynta ka samoi ruh baroh ar tylli ki ri, kata ka Germany bad ka Ghana, baroh ar tylli ki ri ki la dep ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. Bad ha ka FIFA World Cup ka ban sa long bad ka ban sa sdang shen, ka Ghana ka don ha ka Group L bad kan hap ïakhun pyrshah ïa ki ri kiba khlaiñ bor kum ka England, ka Croatia bad ka Panama. Bad ka Germany pat ka don ha ka Group E ryngkat bad ka Ecuador, ka Ivory Coast bad ka Curacao. Te sa ïa peit ïa ma phi paralok ïa kino ki team kiba phin ïaishah. Namar ym dei tang ka Germany bad ka Ghana ban lehkai friendly match shibit miet, kin sa don shibun kiwei kiwei ki jinglehkai ruh. Hynrei kaba kham itynnad pat kan dei ka Ghana pyrshah ïa ka Germany. Tang kine, khublei shibun.